Ngi ai khublei ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi ki hynmen ki para kiba don ha la ki jong ki ïing ha kane ka sngi ba ar jong ka taïew ba ar ha ka por Paskha. Ha kane ka Mass bakhuid ngin ïa buh jingthmu na ka bynta u Kpa bakhuid jong ngi, ki nongïalam balang hapoh ki shnong bapher bapher, nongïalam jong ka balang jong ngi hangne hapoh Archdiocese jong ngi, i Father John Madur bad baroh kiba ïadon ryngkat bad i ha kaba pynïaid ïa kane ka Archdiocese jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki parish priest jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki rangbah balang, ki catechist bad baroh kiba trei ha ka balang, ba kin ïoh jingïada, kin ïoh jingpynshai na u Mynsiem Bakhuid. Ryngkat bad kane ka jingthmu kaba ngi duwai kyllum ha kane ka Mass, ngi duwai ruh na ka bynta kine ki jingthmu jong phi kiba phi la phah sha ngi lyngba ki WhatsApp, ki Facebook comments, ki SMS bad ki email. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Saralin Mary Warjri bad i Arabian Mary Warjri, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka Seng Samla Katholik Mawlai Parish, ba ma ki baroh kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Kong Scholastica Bamon, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu kyrdoh ïa i, ai i ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai na ka bynta ka mynsiem jong i Ioannis Syngkon, Joachim Vanella, bad i Virginia Shullai, ba kin ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Dressibon Kharkongor. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem, kyrpang eh na ka bynta i mei jong i Babu Head Catechist. Ngi duwai ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Lucas Pakbet. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Paya Dame Lanong bad i Felicity Rymbai, kaba dei ka sngi kha jong ki mynta ka sngi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Lily Rynjah. U Trai un ai i ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Adriana Mawlieh, iba don hapdeng ka jingshitom, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i, un ai i ïa ka jingkoit jingkhiah. Bad ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Yada Shisha Kurbah bad i Lari Shisha Kurbah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Bresilin Nongrum, ba in ïoh ïa ka jingkoit. Ngi duwai ha kane ka Mass ha kane ka sngi, khamtam eh na ka bynta u Samuel Francis Nongbet, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Samuel, phin nang heh nang san ha ka jingïeit jong U Blei, ha ka jingtip briew tip Blei, bad ruh phin nang stad, nang shlur shuh shuh ha ka jingim jong phi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong i Bah Aurelius Hayong. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Lilwain Kuavo. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong u Ioannis Wahlang. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong u Bah Deng Kharkongor. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Janessa War. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Daenerys Thabah. Ki kwah ban ainguh ïa U Blei ryngkat bad i khun i Safira Thabah bad kiba ha ïing ha sem baroh. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong u Tyngshaiñ Khongwet. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Candida Nongrum, ba U Blei un pynkoit noh ïa i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Tersi Mary Christian, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi, ai phi ka jingkoit jingkhiah, phin heh phin san ha ka jingïeit jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem jong i Dorothy Nongdhar, Octavius, Edmund, Ptolemy, Alphonsus, Sylvester, Honorius, Larry Kupar, Jonathan, Kharwan, i Sbing, Amabilis, bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Milianda Nongdhar bad Arun Nongkhlaw, bad ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Gregorius, i Bah Kordor, Manbhalang Malngiang, Eugene Malngiang, i Bah Dondor, i Bah Shongdor, Jasmine, i Junosius. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Christine Mawlong, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi, Christine, phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, phin don ha ka met kaba khlaiñ, bad phin lah ban leh shuh shuh ïa ka mon jong U Blei ha ka jingim jong phi, bad ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong I T Kharkongor, ba kin ïoh ïa ka jingïada. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Bah Kmenlang Marngar, Bah Ïakmenlang, Marshall, Risumarlang, Cecily, Fernando, Shining Star, Wanshan, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah, bad ruh ngi duwai na ka bynta i Eric Rumnong. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Deilang Shisha Sotun bad i Bah Coswell Nongspung, ba kin ïoh ïa ka jingsumar jingsukher na U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Valentinus Kharmuti, iba don hapdeng ka jingshitom. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Rosina Pyngrope, ki khun ki kti baroh, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Kong Christina Hayong ha ka jingdap 11 snem jong ka jingkhlad jong i. To U Trai un ai i ïa ka jingjahthait bymjukut, bad ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Bah Oreslius Hayong ha ka jingdap 4 snem jong ka jingkhlad jong i. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Sherlyn, i Santina, i Chongneh, i Bapalei, i Badaplin, i Bapynshai, i Ridon, i Malcolm, kiba don sha ka jaka trei jong ki, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa ki. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta i Lyrengki bad ka ïing ka sem jong i baroh. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong i John Kharmawlong, Noskinglan Syiemlieh, Herli Syiemlieh, Arbius Kharmawlong, Margaret Kharmawlong, Veronica Kharmawlong, bad khamtam eh na ka bynta ka jingdap 20 snem ka jingkhlad jong i Mare Marius Kharmyndai. To Trai un ai ha ki ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong i Juanita Malngiang, i Margarita Malngiang, Albina Wankhar, i Daryl bad ka ïing ka sem, i Bah Aikmen Diengdoh, i Bah Sharai Shylla, bad i Irene Swer bad ka ïing ka sem jong ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong u Michael Thongni bad ka Bina Kharmaw, ba kin don borbor hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah, khamtam eh na ka bynta u khun jong ki u Mewan Shwa Kharmaw, uba don hapdeng ka jingshitom, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Eugene Lyngdoh, Marshal Khartangmaw, bad i Name Bantei Lyngdoh, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Trina Khartangmaw, Mary Snow White Khartangmaw, Euphenia Khartangmaw, Jennifer Khartangmaw, Fatima Khartangmaw, Patricia Khrawbok, bad ki khun ki kti baroh ba kin ïoh ïa ka jingsumar na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Kong Phiauna Marwein, iba don hapdeng ka jingpang, ba in jem noh, in koit noh. Ngi duwai ruh na ka bynta i Kong Arbina Marwein bad ki khun ki kti, ba U Blei Trai Kynrad un don barabor bad ki, ka ïing ka sem jong ki. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingjahthait jong ka mynsiem jong i Kong Lily Rynjah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Artemius Nonglang bad i Duty Mary Jyrwa. Khamtam mynta ka sngi ka jinglyngkhuh shi snem ka jingïathoh shongkurim jong ki. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi baroh arngut, un kyrkhu ïa ka ïing jong phi, ïa ka sem jong phi. Kyrpang eh ba phin don barabor ha ka jingïeit jong U Blei da kaba ïeit iwei ïa iwei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Sherabin Marwein, iba don hapdeng ka jingshitom, ba U Blei Trai Kynrad un ai noh ha phi ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Donborlang Shabong, bad ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Asha Mary Syiemïong. Ngi duwai ruh na ka bynta i Maslina bad i Maria Angelis Syiemïong, ba phin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass kyrpang eh na ka bynta i Bah Stephen Lanong, ba in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah BPM, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta u Beverinus Kyiem, ba U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa i, un pynshai ïa jingmut jingpyrkhat jong i. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka Archdiocese jong ngi, ka Diocese Nongstoiñ, Diocese Jowai. Kyrpang eh na ka bynta ka Archdiocese Shillong bad ka Diocese Nongstoiñ, ba ngin ïoh noh kloi ïa u nongsharai. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Fastrisha Suting, iba don ha Nazareth Hospital, ba in ïoh noh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu ba kyrpang jong i Pdiang Hun Lyngdoh Nongkynrih, kaba dei sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi Pdiang Hun, phin heh phin san ha ka jingïeit jong U Blei, ha ka jingtip briew tip Blei, bad ruh ha ka jingnang jingstad. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i La i Lyngdoh Nongkynrih bad ki khun ki kti baroh. Ngi duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Boniface Lyngdoh Nongkynrih, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Ferlin Kharmih, Margaret bad Robert Hynñiewta, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Dility Marwein, Splinsius Wahlang, Debestar Marwein, Daris Mary Marwein, Paul Muse Marwein, Jinestar Marwein. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Aliona L Nongkynrih, na ka bynta i Jerry Mawlong, na ka bynta ka ïing ka sem jong i Edwin Chyne, Flaviana L Nongkynrih, ki khun ki kti baroh kin ïoh ïa ka jingsumar na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Bah Elmo Gatpoh, iba don hapdeng ka jingshitom mynta. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Thilia Marwein, Spilin Wanniang, Berihun Marwein, Gitalis Marwein, Seralin Marwein, Nerius Marwein, Rishaineng Marwein, Wandari Marwein, ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Herikin Warjri, ba ma i ruh in ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Jessica Kharmawlong, kiba trei mynta shapoh USA, hapoh Florida, ba U Blei Trai Kynrad un sumar sukher ïa ki, un ai ha ki ïa ka jingkoit jingkhiah, khamtam ha ka jingtrei jong ki, wat la ki jngai na ïing, U Blei Trai Kynrad un sumar sukher ïa ki. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta i ka ïing ka sem jong i Ridahun Khongwir bad i Arjinsius Mawlong bad ki khun ki kti baroh, ba kin ïoh ïa ka jingsumar jingsukher na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass ryngkat bad i Kong Arabian Warjri bad ki khun ki kti, ba ki ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrkhu ba ki la ïoh ha ka ïing ka sem jong ki. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Saralin Warjri, ki hynmen ki para baroh, ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei Trai Kynrad. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka mynsiem ba la khlad noh jong u George William Ngap, Gregory Khyllait, Lemintina Marboh, Priscilla Marboh, Deisa Marboh, Benus Marboh, Mela Mary Marboh, ba U Blei Trai Kynrad un ai ha ki ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i M K Biam, khamtam eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Risfilda Kharwar bad ka ïing ka sem baroh kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong phi Vero Kharbuli. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong i Womris Lyngdoh. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass ïa ka jingthmu jong i Brian Banteilang Kharmawphlang, khamtam eh ïa ka jingkoit jingkhiah jong i Rita Kharmawphlang. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Premika Syiem, khamtam eh ba i don hapdeng ka jingshitom, ba in koit noh. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Bah Ïahun Lapang, khamtam eh na ka bynta i Bah Afridi Augustine Marwein, ba in ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta i Mary Kharshandi, ka jingthmu babha jong i, bad ruh na ka bynta ka mynsiem jong i Theresia Kles Kharshandi. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Wellstar Marwein. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing ka sem jong i Larihun Warjri. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Blissfully Rynjah, khamtam eh na ka bynta i Bah Richard Kharkrang, ba in ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Mildred Ïawphniaw, kyrpang eh na ka bynta ka mynsiem jong i Kong Eden Dkhar, i ba khlad mynsngi U Blei, ba U Trai un ai i ka jingjahthait bymjukut. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Anita Phawa, na ka bynta ka jingthmu jong i Wanshan Kharhunai, na ka bynta ka jingthmu jong i Justina Kahit, khamtam eh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Wanda Kharsyntiew. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka ïing jong i Bidalin Kharpran, ba kin ïoh ïa ka jingsuk jingsaiñ. Ngi duwai ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Daffy Grace M, ka jingthmu jong i Ivorine Kharmalki, ka jingthmu jong i Wolius Lipon. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Emilia Khongsngi, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i Arwat Hi Syrti, khamtam eh na ka bynta i Dakani Wanchua Syrti, kaba dei ka sngi kha jong i mynta ka sngi. To U Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ka jingthmu babha jong phi. Ngi duwai ruh ha kane ka Mass na ka bynta ka jingthmu jong i James Marbaniang, jingthmu jong i Steffi Laiflan, khamtam eh na ka bynta i Bah Frankie Warbah bad i Kong Steffi Laiflang bad ka ïing ka sem baroh kawei. Ryngkat bad kine ki jingthmu kiba ngi la pule bad ka jingthmu jong phi shimet shimet, ko hynmen ko para, to ngin rah ïa ki sha ka duwan jong U Trai bad ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un sngew un sngap ïa ka duwai ka phirat jong ngi, un ai ha ngi ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngi duwai ruh na ka bynta i Father Gerald, iba wat la ha ka jingbun kam jong i, i la pyllait por khnang ha kane ka janmiet ban sam ha ngi ïa ka ktien jong U Blei bad ruh ban pynkylla ïa u kpu bad ka waiñ sha ka met bad ka snam U Khrist. Nga ngeit skhem ba in duwai na ka bynta jong phi baroh, na ka bynta jong ngi baroh. Te ngi ruh kum ki khun Khristan, to ngin duwai na ka bynta jong i, na ka bynta ki kpa mynsiem jong ngi. Te da kine ki jingthmu baroh, to ngin ïa ïeng mynta, ngin ïa sdang ïa ka Mass bakhuid. Sngewbha shim nambar jingrwai ba 340. 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Dem mane ba u long Blei. Haleluia. Bad phi ruh. To ngin ïa kubur ba ngi long ki nongpop, khnang ba ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta ha kane ka kñia ka khriam bakhuid. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat bad da ki ktien, da ki kam bad da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ka Maria bakhuid, kaba ïaisah kynthei suti, ïa ki angel ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei uba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai, Trai, to isynei ïa ngi. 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 Khrist, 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 to isynei ïa ngi. Trai, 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 to isynei ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi lum lang ïa baroh ki jingthmu kiba ngi la buh kyrpang kane ka Mass bakhuid. Kyrpang ka jingthmu jong ka jinglaitluid na U Blei na ki jingeh, ki jingshitom, ki jingjynjar baroh, ki kiba ngi ïakynduh kum ka longbriew manbriew ha kine ki por kiba mynta. To ïalam ïa ngi, ngi kyrpad, ko Blei ba don bor baroh, ba ngin pynbna ïa ka bor jong U Trai ha ka jingmihpat jong u, ba ma ngi kiba la ïoh pdiang ïa kane ka synjat jong ka jingai sbun jong u, ngin lah ban ïoh ïa kata baroh kaba u ai ynda la pynpaw pura ïa ka. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Ka kynhun jong kito kiba la ngeit ka la don tang kawei ka dohnud bad ka mynsiem. Bad ym don uwei uba ong ba kano kano ka mar kaba u don ka dei ka jong u. Hynrei ki la ïaleh lang kat kaba ki don. Bad da ka bor ba ki apostol ki la ai ka sakhi ïa ka jingmihpat U Trai Jisu. Bad ka jingaiei kaba khraw ka la don halor jong ki baroh. Ym don uwei na ki uba kyrduh. Namar kito kiba don lyngkha ne ïing ki la die ïa ki. Bad ki la wanrah ïa ki pisa katba ïoh na kaba la die, bad ki la buh ïa ka ha ki kjat jong ki apostol. Bad nangta la ïasam ïa ka ha uwei pa uwei katkum ka jingdonkam jong u. Bad kumta ka la jia ba u Joseph, ïa uba ki apostol ki la sin u Barnabas, kaba mut u khun jong ka jingpyntngen, u Lebi ba la kha ka Cyprus, u la die ïa ka lyngkha jong u, bad u wanrah ïa ki pisa, bad u la buh ha ka kjat jong ki apostol. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka jubab jong phi kan long: U Trai u long u Syiem, u kup da ka burom syiem. U Trai u long u Syiem, u kup da ka burom syiem. U Trai u long u Syiem, u kup da ka burom syiem. U Trai u la kup ïa lade da ka jingkhlaiñ, u pynpoh ïa lade da ka bor. Ka jubab. U Trai u long u Syiem, u kup da ka burom syiem. Ïa ka pyrthei me la pynskhem triang, ym dei ban pynkhih. Ka khet jong me ka la ïeng skhem naduh hyndai kulong. Naduh bymjukut, A Trai, me long. Ka jubab. U Trai u long Syiem, u kup da ka burom syiem. Da shisha ki rai jong me ki long kiba dei ban shaniah. Ka jingkhuid ka ïadei bad ka ïing jong me, ko Trai, shaduh ka bymjukut. Ka jubab. U Trai u long Syiem, u kup da ka burom syiem. Alleluia, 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 alleluia. Ïa u Khun u briew dei ban kyntiew, ba baroh ba ngeit ha u un ïoh ka jingim bymjukut. Alleluia, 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 alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. Ka burom ha me, ko Trai. U Jisu u la ong ha u Nikodemos, dei ba ynda kha biang ïa phi, ka lyer ka beh kat shaba ka mon, phi ïohsngew ïa ka jingsawa jong ka, Hynrei phim tip naei ka wan ne shaei ka leit. Ka long kumjuh ïa uta baroh uba la kha na U Mynsiem. U Nikodemos u la ong ha u, kumno kane ka lah ban long? U Jisu u la phai ktien ïa u, phi long u nonghikai ka Israel bad phim sngewthuh ïa kane? Shisha shisha nga ong ha phi, ngi kren ïa kaba ngi tip bad ngi sakhi ïa kata kaba ngi la ïohi, pynban phim pdiang ïa ka sakhi jong ngi. Lada nga la ïathuh ha phi ïa kiei kiei ki jong ka pyrthei bad phim ngeit, kumno phin lah ban ngeit lada nga ïathuh ha phi shaphang kiei kiei ki jong ka bneng? Ym pat ju don uba la leit kiew sha bneng, lait tang uta uba la wan hiar na bneng, U Khun u Briew. Bad kumba u Moses u la kyntiew ïa u bseiñ rnong ha ri kynjah, kumta ruh ïa U Khun u Briew dei ban kyntiew, ba baroh uba ngeit ha u un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko men ko para, mynnin ngi la ïohsngew U Trai Jisu u ong ïa u Nikodemos ba lymda kha biang ïa u sa shisien. Bad mynta ka sngi ruh ngi ïohsngew ba u ong dei ba ynda kha biang ïa phi sa shisien. Ba u Nikodemos u la ong kumno? U briew ba la tymmen u lah ban rung biang sa shisien ha kpoh jong ka kmie? Haba U Trai Jisu u ong kine ki ktien ha u Nikodemos, u kren shaphang kaei? U kren shaphang kata ka jingleit phai biang jong ngi sha kata ka jinglong tynrai jong ngi kum ki briew. U kren shaphang kata ka tynrai kaba ngin leit phai. Ngi la ïaid ha ka jingim la bun bun snem. Don na pdeng jong ngi ba la ïaid da ki phew snem. Bad katba ngi dang heh dang san ha ka jingim, ngi la duh noh ïa kato ka jinglong tynrai jong ngi, ïa ka originality ka jong ngi, ïa kata ka jinglong tynrai kaba U Blei u la buh ha ngi. Katba dang ïaid ki por, la syrtap ïa ngi da bun kiei kiei kiba ngi la ïakynduh ha ka jingim. Bad kine ki syrtap ki la pynjah noh na ka jingim jong ngi ïa kaei kaba long tynrai kaba U Blei u la ai ïa ngi. Ngi sngewtynnat bad ngi itynnat ban ïohi ki khyllung. Haba ngi ïohi ki khyllung, katno ngi dap da ka jingkmen. Haba ki rkhie, ki khyllung ki rkhie. Haba ki kmen, ki kmen. Haba ki ïam, ki ïam. Kaei kaba ngi itynnat ïa ki khyllung, ka dei kato ka jinglong tynrai jong ki, ba kam don ka jingleh mynleh. Kam don syrtap ha ki kaba buhrieh. Ngi ong ha ka ktien phareng ki long spontaneous, ki long natural. Katba dang ïaid ka por ngi duh ïa kato. Te ba U Trai Jisu u ong ïa u Nikodemos ban kha biang arsien. Nyngkong u mut shaphang ka baptisma ban kha da ka bor jong U Mynsiem. Bad hapdeng kata pat, kata ka jingleit phai biang sha ngi, ban weng ïa ki syrtap jong ka jingim jong ngi, ban ïohi biang ïa kata ka jinglong tynrai ka jong ngi ha khmat jong U Blei. Mynta ka sngi ha ka gospel U Trai Jisu u ong shaphang kata ka bor jong ka lyer kaba beh. Ngim tip naei ka wan, shaei ka leit, hynrei ka beh. Ba kata ka jinglong tynrai jong ngi kaba ngi ïohi ki khyllung, ka dei kata ka mynsiem kaba laitluid. Ka mynsiem kaba laitluid kaba ym don pud don sam, ym don jingkhang kdong ei ei ruh. Bad ka lah ban pynpaw ïa lade khlem ka jingshah teh shah khum. Khlem artatien ka jinglong doh ka teh ka khum ïa ngi. Ka teh ka khum ïa ngi ha ki bun rukom. Hynrei ka bor U Mynsiem pat ka dei kata ka bor kaba wat hapdeng ki jingteh jingkhum jong kane ka jinglong doh jong ngi, pynban ngi ïoh mad ïa kata ka jinglaitluid hapoh jong ngi. Ïa kane ka mynsiem jong ka jinglong tynrai, ïa kane ka mynsiem ka bym shah teh shah khum ha kiei kiei kiba ngi ïoh mad ha ka jinglong doh jong ngi. Ngi ïohi na kine ki Khristan kiba nyngkong, haba ka dei shi bynta jong ka jingim briew ka jong ngi ba ngin tieng. Hynrei kata ka bor jong u Mynsiem pat kaba ngi sakhi ha ki synran jong U Trai Jisu, kito ki Khristan kiba nyngkong, ka dei pynban kata ka mynsiem kaba kloi ban tur, ban mih na kata ka jingtieng, bad ban leit ha kata ka lympung, ban tur sha kata ka lympung ha kaba nyngkong eh ki tieng ïa kata ka lympung. Haba ki la shah pynshoi ban rieh khop ha ka jingtieng, ka bor jong u Mynsiem pat ka khynñiat ïa ki ba kin tur shata sha kaba ki tieng, ban jop ïa kata kaba ki tieng. Ka bor jong ka jinglong doh ka kwah ïa ki ba kin buhrieh ïa lade ha ka jingtieng. Ka kwah ïa ki ba kin buhrieh ïa lade ha kato ka kamra neng ha ka jingtieng bad ka jingïap op. Hynrei ka bor jong u Mynsiem pat kaba pynlaitluid ïa ki, kam ailad ïa ki ba kin shah teh. Ïa kata kaba ki tieng, ïa kata ki nud ban leit tur. Sha ujuh u paid uba ki la tieng nyngkong eh, sha uta u paid u Petrus bad baroh ki synran ki la leit ban ïalap shaphang U Trai Jisu Khrist. Ha ka jinglong doh ki la shah teh shah khum da ka jingtieng. Ka bor Mynsiem pat kaba wan hapdeng ka jinglong doh jong ki, ka khynñiat ïa ki ba kin mih na lade, kin mih na kata ka jingtieng ka jingsyier ba ki don ha ka jinglong doh, bad ban leit ban tur, ban ïa aireng bad kata kaba ki tieng. Ka long shi bynta jong ka jinglong briew ruh ba ngin khwan, ba ngin kwah ban pynshngaiñ ïa lade da ki jingdon jingem, da baroh kiei kiei kiba lah ban pynsuk ïa ka jingim jong ngi. Ngi ong ha ka ktien phareng, ka long shi bynta jong ka jinglong briew ba ngin wad ïa kata ka security. Ka security ha kita ki jingdon jingem jong ngi, ha ka spah ka phew jong ngi. Kata ka dei ka jingshah teh jong ngi kum ki briew ha ka jinglong doh. Hynrei ka bor jong u Mynsiem pat ha kine ki synran kiba nyngkong, ngi la ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong ba kine ki khlem kheiñ shuh ïa kata ka jingdon jong ki, man la uwei pa uwei u la leit ban die noh bad ban wanrah ha khmat ka kynhun ba kin ïa pyndonkam lang ïa kaei kaba ki la don. Haba ka long shi bynta jong ka jinglong briew ba ngin khwan sha lade, ba ngin kwah ban klum ha lade, ban klun ha lade ïa bun kiei kiei kiba ngi lah, kat kiba ngi lah ban ïoh ha ka jingim. Hynrei ka bor jong u Mynsiem pat ka khynñiat ïa kine ki synran ba nyngkong ba kin ym sahkut hangta, hynrei kin mih na kata, kin laitluid na kata ka jingthrang ban klun, kin laitluid na kata ka jingthrang kaba ki kwah ban khwan beit sha lade, bad ki la leit ban pyndem. U Barnabas, ïa uba ngi la ïohsngew ka jingpule ba nyngkong, u la leh ïa kata. U khlem shah teh shah khum shuh ha kata ka jingdon jingem jong u. U don hok ba ïa kaba u la trei shitom, ka spah ka phew kaba u la trei shitom ban ïoh, u don hok ban buh ha lade. Kata katkum ka jinglong doh. Hynrei ka bor Mynsiem ba ka pynlong ïa u Barnabas ba un ym shah teh shah khum ha kata, hynrei u wan ban laitluid bad ban ai noh ïa kata ka jingdon jong, jingem jong u ha ka kynhun. Te para Khristan, ngi shah teh shah khum ha ka jinglong doh jong ngi. U Trai Jisu u khot ïa ngi ba hapdeng ki jingshah teh shah khum jong ka jinglong doh jong ngi, ban ïohi pat ïa kane ka bor mynsiem, ka bor jong Mynsiem jong U Blei, kaba khot ïa ngi ban phai tynrai kum ki khyllung ban long laitluid ïa ka jingim. Bad kata ka bor jong Mynsiem kumba u ong ha ka gospel, kaba ailad ïa ngi, kaba ïalam ïa ngi, bad kaba laitluid ba ngin mih na lade sha bun kita ki lympung khlem jingtieng, ban mih na lade bad ban aiti ha lade. Te ngi duwai namar kane ka jingaiei, ba ngin shem ïa kata ka bor jong U Mynsiem ha tynrai jong ka jingim jong ngi. Ba kane ka bor jong U Mynsiem ngin ïoh, ngin sngewthuh ha lade ba ka dei ka bor jong ka jinglaitluid. Ka bor kaba ailad ïa lade, ba ym pynsahkut ïa lade ha ki jingtieng jingsyier jong ka jinglong briew jong ngi, hynrei ban ailad ïa U Mynsiem ba un treikam ha ngi, khnang ba ngin dup lah ban mih na ki jingtieng ki jingsyier jong ngi bad ban laitluid. Ban ïoh ïa kata ka jinglaitluid kum ki khun jong U Blei. Ban ïoh ïa kata ka jinglaitluid kum kita kiba long ki temple jong U Mynsiem jong U Blei. Bad U Mynsiem jong U Blei un beh ïa ngi sha ka diang sha ka mon, hynrei un ai ïa ngi ka jinglaitluid. Te ngi duwai para Khristan, hapdeng ka jingshah teh shah khum jong ngi baroh, ngin ym klet ïa kane ka tynrai, ka burom tynrai kaba U Blei u ai ïa ngi, kaba dei ka mynsiem jong ka jinglaitluid. Ka bor jong U Mynsiem jong U Blei ha ngi, kaba ai ïa ngi ka jinglaitluid wat hapdeng ka jingshah teh shah khum jong ka jinglong doh ka jong ngi. Spah hymn number jingrwai ba 380. To wan para, to wan shim bynta ha ka jingkñia U Trai Jisu. Ïa shu sha jan sawdong ka duwai, wan sha U Trai Jisu. Jingkmen jong ngi ka dei ban long ki jong U Trai Jisu. Jingkmen jong ngi ka long ban shong ha ïing U Trai Jisu. To wan para, to wan shim bynta ha ka jingkñia U Trai Jisu. Jingkñia dikna ka dor Jisu ma, ba tyrwa U Trai Jisu. Jingkmen jong ngi ka dei ban long ki jong U Trai U Khrist Jisu. Jingkmen jong ngi ka long ban shong ha ïing U Trai Jisu. Ba kane ka jingtyrwa jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang bun ha khmat U Blei U Kpa uba don bor baroh. To U Trai un pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai, ngi kyrpad ko Trai, ba ngin shem jingkmen barabor ha kine ki jingmaïa Paskha, khnang ba ka jingpynthymmai kaba ïai treikam ha ngi kan long ka daw jong ka jingkmen ba khlem kut jong ngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïa ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha ki por baroh ban ïaroh ïa me ko Kynrad. Hynrei khamtam ha kane ka por ban ïaroh shuh shuh ïa me, haba ïa U Khrist U Khun langbrot Paskha jong ngi la kñia. Lyngba jong u, ki khun jong ka jingshai ki rung sha ka jingim bymjukut, bad ïa ki dulan jong ka hima bneng la plie wang na ka bynta ki riewngeit. Namar ka jingïap jong u, ka siewspah ïa ngi na ka jingïap. Bad ha ka jingmihpat jong u, ka jingim jong baroh ka khie im biang. Namar kata, haba la dap miar da ka jingkmen Paskha, man la ka ri, man la ka jaitbynriew, ka risa da ka jingkmen, Bad wat ki bor bneng ryngkat bad ki kynhun angel ki rwai lang ïa ka jingrwai ba khlem kut jong ka burom jong me, katba ki ïai pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana sha jrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai bad ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la kamon sngewbha u la pdiang ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, u la ainguh ïa me, u la kdiah bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la la ïa bam u la shim ka khuri, bad da kaba ainguh biang u la ai ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Sien ba ngi bam ïa une u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar ba la ñiew ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba la ïoh bynta ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phriang satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis kpa bakhuid jong ngi, u Diocesan Administrator jong ngi, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid, u kurim basotti jong ka, ki apostol bakhuid bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dep long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu.